Ka North East Petroleum Mazdur Union menta ka singi ka arpinyo terik unai weng arajar arpulai ka lapha ta ka jingtho show menteri katnat Food Civil Supply and Consumer Affairs ka jela ba coming one umbon pan pentep halor ka jingpitar jong ka seng haringkat kitkhot halor ka jingsha pentut le dan bor ba ka jingsha kem jong kinongnya kali kit umpinyang hasilenter jong ka surok ba National Highway 6 hakani ka city ka ba pha show menteri sarkar ka North East Petroleum Mazdur Union kala pentep bahkan sange penpoi petrol diesel nakai OCL BPCL but HPCL syaka jela Meghalaya nadu karp khnai tarik nai weng arjar arpulai tat hadu ndala penbet yakani kam kabakila penpau hakashiti kinongnya trop kali kit umpnyang hakashiti kila ongruba nadu karp sautrik nai weng kipulit ka Meghalaya kila pentut yakidkhot ka union ki badai ki nongnya hakijing kinno paper kata nadu khat pramer riboy district palai thoru bah arpu armer kat baki nongnya kidang pinyangi kitrok haki dhaba bat baki dang bam ki pulit kilawan bat ban chuke meki bat penhap haki kes long ru baki pulit ki bat ru ye kitrok ki bakit bat ki umpnyang bat ban kemi ki nongnya bat ban parat baki detu e ki umpnyang nakaliang ka North East Petroleum Mazdur Union kala ong badai halor kani ki nongnya trok kipan sngau ye jing tiang ban kieu sha Meghalaya kumta kilarai ban sange kapen poyum pnyang shiwa shakani ga jala kuman chupentep ka arpun riu tarik nai weng kipulit ga jala kila phai ka kerwo hawa kila pentep ba ka arp santrik unai weng kila yo kem ye khat sangut kibriu kenthop yo wei wadang hapo khat prasnem karta nari bhoi halor ga jingkeno ba kila don khti ban tu umpnyang hasho ban kle ba depat hagador ka batat shaki wei ka jingkem mi kite gibriu ka long hadien ka jingyo jingtep halor ka jingjor ki kam tu umpnyang bla penket ta kitrok kit umpnyang bat ka jingkhle ka umpnyang ki chaka pa per hasilenter ka surok ba National Highway 6 ha ka jingle khenra ki pulit kila kurup ru bontli ki tiar ki badon benta ka ban penlang umpnyang bala sei na kitrok kit umpnyang ki biya lenti bat ban lam bat kurup ru ikitiar bala penongkam haga jingkle ek umpnyang hakite gi chaka kikato kan ni kitiar balayo kurup kikinthop ya laispa arpsan teli kitop arpsa teli kitop basuda don diesel khat khandai teli kitop basuba don petrol khadar teli kitop basuba don umpnyang syarak nyoteli ki motor pom arteli ki generator khat khandai teli ki mobile phone khandai teli ki troket umpnyang riteli ki sintek arteli ki caliber hydrometer arplai teli ki jerken pat prateli ki kali kipulet kila ong ki troket umpnyang ki hab banya lingba ka silenter ka National Highway 6 hari boy hashaban le chkiwi pat ki benta ka jela ki bakentup ya ka Meghalaya ka Barak Valley ha Assam Mizoram ba Tripura indala poy hakini ki jaka surok ba National Highway 6 ki sei komba sispa litar kompyang na ka trok bat mi na kite ki jaka shagi jaka pa dei ban lek kane bro ka simport shipho khatsan minute ai yathu ka kerwo jangki pulet kini ki jaka surok ba kilong ki bla pinyang shiport ki badan ki kherdop ba he bla ker de kitin sop yeng bat penting na ban umyo ai na surok ba bat ki don ya kherdop mi bat rung nak benta ban pentulun stat ya ka kam ka kerwo kai thuru bala lap ru ba kawai ga jaka pedeng ka pentre ya kini ka kam ka biang lot nadong sedong ya kitiar kitar na ka benta ban tu bat pen sapriang ya ka umpnyang da ki buj ban khle ai haka shusho ka kerwo kala ong la ujor mukoduma thanat crime branch long ba ka jingtoket kanang ya na bala suba ba ka don ta ka kenhon